play sibun ya phi ki perlok ki baju sunat ban page ya kane ka channel tangan walam si phi ya kar kom ya kejat jonga nadu nang ne na singi moleng syadu syatai syanong dom paryong lengba ki klau ki kitap ki lengkai krisai ki lum ki wa bat ki khoru khoram ngadon hangne menta ha kene kamadan football jong kasingi mulai mami na school bat ngemut ban lech phai chatai chanong dom paryong kajing ya kijat nang ne na singi mulai sadu chatai chanong dom paryong kala ban simpor hadu ar kenta siteng ngan sedang no e kajing ya lenti jonga bat ngan sedang na kene kamadan football jong kasinong singi mulai jingat lenti jonga ngan sedang nang ni mat katuk lenti ban puasa taisa nong paryong ka dei sini sa kamon kene kelenti kedai kelenti ke bakro khoram ke bak puasa do sethi saleng khakba haban hiar ya une uthip lengba kene kelenti yo kene ka snong bersnai kene lengba ka skim sis pa singi lendet jong katai kamadan football mat nang ne nama siting thip jong kene granti ban le sethi samran kuba kadon kene gawe ka khlau badang bun bha kiding bat kene kadai ka lau kentang mai khot ka lau leng do jong ka kur waniang jong kene ka dong ka thain singi molen siane te kene granti ka long ba jliu bha pan hiari kini ke step sya do sethi salang kape ka kwat sya do sethi hang nelei kalong ke basharing bha basatang kato kat ne minit ngalajan poi sethi salang ka ba kinong rep jong kane ka snong singi moleng bat jong ka thanyi barok wei ki penon kam ya kane kalenti ban le trei le kita le sarai sia ki patok bajong ki kilom bat kum tat sterling bagane hi kalenti mentang ala poi hangne hathem bat kan le kyu kai utai ulom khnang banyu i ya kane kathem mauli wai hi baro ka wei amaria kane kathem ki khot kathliu mauli wai na kane ka jakak bakham kenjang la banyu i ya kane kathem hi baro sekawei syagamon, syakmat, syagadiang, bat syadu, syakejat. Dia gani kathem, kubadon gani kawa, bat kini ki pentor kuba, makhot di gani kathliu moliwai. Dia melak bani ilur cetai nama don tu wei ulum, dia melak su bani iyaki pentor. Kinong rep sini kisenaru lagi yeng. Sya kini ki jaka makini ki ying kilong na benta ban bu ya ki thung jing te ban ki marep mariang ha ka por ba ki lati ne lakhe je ki pe kini ki ying pun teli sadu chatai mla ban ki lu nam ne te hang ne ka don ka ne ka wei ka wa ba ya ka ne ka wa ki khot ka wa mauli wai ne ka de ka jit king ban le sadu chatai sa khlau kinong rep jong kane thain dengan kamno e kane ka jingking sa ta se siliang hadin mangalah kami ketu ka jingking na katai ka wa non po yang ne bengalah kiu ya kane ti bakuru kharam ka op khendiat ane kajing pisah kajing thach ta kajing ngai lenti tangba kam slem su nang ne ban poi ha ka tu ka ba madan padeng kajing thach ngala lach man kiu ya gane ka op ka barit khendiat ba gane ka la khamadan ba se gadiang piu i ki don art lik tu yeng ha ka ba gano rep was na yeng sini se khlau i mat ki ne ru dik yeng man bu ikhtiar rep tiar yang jongki ane ka jing thach bat nang ning la bni i ka tai ka bdiang tai bu i nang ne
katai ke building gede ka Government of Primary School singi moleng. Kene ke jaka hangne ka kamlong ka bagitenar. Ban yat kai ban pe kai ha kine kam tam ha. Kumi kini kisni katno gajing. So pengat ada wanyat kai hakum kini ki jaka. Hangne pat ki arep ya une using. Kinong seneru kila janlong kum kinong boy bikinong langam. Kilianang ban rep ya une using bat utai kendiat ubade usriu. Begini ki marep joki. Kane kalenti bangayat menta kane kadai kasurok klau. Haba ki kali porwir bat ki pick up mentelang ki wan kit jengkit. Siadu sene kum kiding yap. Nata kiding snaying bat kum ta terter. Te mentang alah poi saha kane gajaka batang ne ngayo i badon king bro katai gawai bat katai gawai. Ya bang ape jimat don bro bosyong hakini gi kane gawai lei jimat tang gajing sinaro empat kane ranghang kum tu. Imat kini kiying don brio try menta dengan tip swag ya syong brio ne ki mesyong ya gane ke jaka ki khot ka maular brei dengan yaj no sha tai la berti ngan bud baik ya gane ka sorok kali klau ke gane ka sorok hangne ka hiar ko ru koram ti sha tai ngam tip kalong kumno po sa tanya sa tip ke sorok la kiu ne ka hiar ne pat ka hiar hang ne pat kene ka sorok ka kiu ya kene ka nap klau sa ta sa kenjang ne ka jing hak ta ka jing ya ta ka lenti klau ka bcingai long khoro khorang tang ba don bok ka don kene ka sorok jong kila kali klau don lau bunia pagini teka kham khoi lem kum ta la bandon ki thlem la bandon ki bseng tengala poi ha kane ka jaka ba kham kenjang khendiat kane ka don bayai leng ba kane ka khla te la da phai sa tai kane ka tu ka snong ka bayu inang ne ka tai ka dei ka riksa la dangi phai sa thi tai ka snong inang tai dei kani solia ngila bon ong bagane ka jakanang ne kadai ka jakamar pedeng banu i kita ki arteli krishna kadang phai biang syadin yunga katai ka dei ka simuleng banga ngami mene katai ka boarding school bayu inang ne katai ka dei ka government of primary school singi moleng. Hang neng yu i saya kene ka wei pat ka wa baya kene la khot kerteng ka wa phodum solang kene ka wa ka dei u bordar u bapene khlat ki artle ki hima ka hima moyang bat ka hima maram ka tai sakhmat ki ong ka hima moyang bat kene sedin ki ong ka hima maram dei kene ka wa bapene khlat ya kene ki artle ki hima bat ka wa ka long kum bordar na fina rum ma bat kam ya gane ka wat magalong kan biliu te bo man se ngi hap ban surun sit bait na kini ki ro mau nang ne sa ta sa siliang mentang la don sa ne sa siliang jong kane ka wa da ka bangaran sit leng ba jong kini ki mau bangan phaino ne klen pi bang adai baniach ban poisa du sa senong dei hangne bakini ki artli ki wa katai ka wa moliwai bat kane ka wa phun solang ba ki kendu hakane ka jaka bat ya gane ka jaka be kendu ki artli ki wa ki la khot ka arsdat ngala poi hangne menta hakane ka jaka ba ki khot ka phot ringi japung ba ki don ki ki penthor ka ba ki bayar nadu nakhle chiru chakya ini ki putar keba ki de ki putar keba jong ki nong rep basyong hapus nong nong dom ba ki don ki wei ne arteli ki putar keba ki badai
jong ki brio nang tai na sing muleng bat na pendan umsau tang haban kiu biang ya kine kiranap klau kiba op hi malu mala tang ba ka ji khai tik la penlong inga baka jing men sirim simru la kham klain namar balai namar bakal tiru kalong ke bajingai ke op bertip beranap bat ke bakho khoram ya kane kelenti ranap klau latip berteng kum ke kapong thung lane ke phot khang nep ngala poi hang ne menta ke badai ke jaka jong ke rut snong jong ke snong nong dom kane ke de ke jaka ba la ban yu i nado nang tai na singi muleng kajaka bang mi mene bat kumjuro nang tai na singi muleng la banu i ya kane kajaka kane kadai kalenti banga juyach banga lecha school nang ne na sinong nong dom syadu syatai sya singi muleng mene ngami nang tai ha kapor arbajia mat mentang apo sini hagane ka jaka mentang ladon san baja tam ngalapoi hangne menta hapo jong kene ka snong nong dom at nadu bangami nang tai na sngi molen syadu sini kat bang adang yai tenti ngam ju ya kendu yano halan ti bangayai lai tang ha ka tu ko we ka phot moliwai ne kendu tang itu ki angut ki kena ki baya jingi kai hapo jong tu ko wa temen tang ala poi pun ne ka sinong pat ka pen kut no ya la ka jong ka jingi jon ti jonga kho blai sibun